Nadega Presiden jong ka lamlem ti village organization diwan hadin ba usisi jong ginang te na blok ai jing hut yang ipum ka village organization te ngira su namar ka de por ka ba ngimla ya ban ya kendu baru para member de da ka bang isu ya pun iwe te ngila ya penlong ka we ga jing mut da ka ba hadin bangila yuk ikat juga pun na umling blok te hadin gajing la jengi bania bate ka bat ni persyang ya kaban ya keren suku jingmut iwe hukum kene kapor ba ka lockdown jong ka sorkar kala jah ka jela ka jongi bat khantam hangi kinong kendong ni mat subun gijing na ka benta ban pendapan biang ga yeng ka siam hukum ta da ka we gijing mut lengba jong ka te ka pon ka bangiyo ni lap persyang ya kaban hakaban angkong persyang ban aitang haki para SSG bidan hapo kalam len TBO ndrei daga jingi mir jing mut lang jongi te ni la kur jing mut ban ai ya baro ki para longyeng ki ba don pedeng ka jing duna hakayo kot ka jingdon mensim jong kinong ilam pai ba ban no senyang ha ki bakum kine ki por ki balakang ya ka lek kawan bat ka jingrung jingmi na ka wei ka jaka sya ka wei pan ka bala penlong ya ki briu ki beim da ka kam belas ngi ban poi ha ka sertok ban pendap bam ya la ka yeng ka sem henrei kala long ka jingkerku ya ki pai ba bapli ki badon ha ka senong diwan ki balangat ha ka nek apot da ka jingdon mensim jong kinong ilam jong ka lamdanti village organization ka badon ha ka te ka senong diwan Menta kasngi kila penlong daki kamle ISNA da kabasam ya ki marbam syabaro ki dekhot jong ka take organization ki bakentup ya ki dekhot jong ki SHG baper ki baladon hadu arspa so pulai teli ki longying ki badon hapo ka take snong diwan ha ka bala pen kentup langru ya ki katto ka ne ki longying ki badon ha padeng ka jingduna ka yo ka kot bat ka jingban ka jingduk jing jenjar namar ka jingbom yo lat shu jong ki ban lek trei lek belah ha ka juga por na kalyang jong ka ne ka village organization kala penlong ru ya ki jing ai jing hikai ya baro ki dekhot jong ki SSG baper bakin long ki bhosiar bat ban shimkhya ban pej bha yala ki khun ki khti bakim dei ban mi kai nelet changkai namar ka de por ka bamatam jong ka chingem uba kersan tumung uba de advisor jong ka ne organization ubalong ha ka ju ka por orang ba snong jong ka snong diwan ulaya don lang hangne ban sakhi ya ka jing samarbam bat ban penbet ya ki te gi dekhot jong ki SSG ban long ki ba perking bha ha ka social distancing bat ka jing deng ya ki mas ikong mumtat supai ibade i president jong ka lamlanti village organization diwan habakeren hagilat pathai kubor ilakren da kabakantu ya barok ki paralong kemi habarok kawe kejela bakin shimkhya ban hika ya lagi khon ki khti bantip shepang ka jing patha jong ki bor sarkar kumno banyada na ka jing pur jong ka jing pang covid-19 kum ki khon kristan ki balatip shepang ka jing hika jong utrai jisu kane ka kanhun kala penlong da ka jing duai ka bakar pang haswa ban sam ya kine ki marbam ni naka no ka basniu kaptam kane ka jing pang ka ban don swa jong ne pathai tingi penpau ka jing sungu ko bang rau ru ya pinong elam jong kebigo di balala ban poi perkat ban kenmau ban pelan ya kene ka jing humu ka jing kina ka benta ban sam katok ni ki jing erap na ka benta ka jong pi ki dekat jong kebigo bat kumju ru kiwe ki paranong senong semoga jing ai kubule ya ka jing poi perkat ka jing ban le ikane te kum kawe ke jing simbentalang jong ka BO ka village organization ka baba pi long member jong ka pila don ketilang agane ka kam ka babahan ka menta ka imlang ka salang ka jing long breu ka jing ni kermen bagane kan long kawe ka sibenta ka kum ka jing harap na menta ka jing don kam ka jing pi ha ka jing bang ka jing di te na kaliang ke BO kala persyang ya kene imat kam dalong ka bubun hendrei kalong ka ba la ban yarap ipi kato ka ne namar ngila yo kato ka ne ki jing yarap ba ki no yalam no mitmat ki jungi phau bat na kaliang giseng tenthei bat seng somla jong ga balang ru kila yarap dan na kaliang ke BO kila persyang ya ka ban perkat da ka ba ki ai da kine ki jur udai so upan ke sini ke melu kampiang tunggu si benta ke jingya ai ke jungki te ke bakongsan he akane ke por ke bengide ben kenmau ke lomba ni hab ben but enti ya ke jing tha jong sarkar ke banlong kum kawe nakilat ban yada ya ke jing pur
kajing bet kajing sepriang jong kene kajing pang kata kalong bangi hak pani yang jingai iwe na iwe hangno bangi lek bangi wan ha bangi song ni trikam ro ken mau ba ngimde bani ya jantan kenang ba kata kajing ya bet kajing pur kanom wan haka ying kesem hasnong hatau ne haka jelah baru kowe ken mau ru ban burenti ba ladap hiwan nang no na ba surok nen na dukan na kano kejeka ba hiwan don kam ken mau ba pi poy ying pide ban saj ba ki kijat ba pide ban lada long ga bala pide ban bujili wat ki jan ba pi kong nang bakan nom bit aki lengba ki jan lengba ki tiar ba pi kong ba pi rung hing nang bakan nom ya bit ko ki sempi kene gede ka kajing ta nang kaliang sarkar kum gawe ka kalat ban yada ya kene ka jingpang